Pajba na ki polling station baper din ki Tylli ki Constituency West Castle District. Bakan to bi ka Nongstoin Ramrai Jerngam bat ka Motion Road Constituency ki lalek ban Thep bi ka vote ba koridor jengki na ka banta Baje dia laneka kertong ki ban lek mi khmat sya yeng dorbar Lok Sabha ha ka nek election MP. Ka jinglet Thep vote jengki Pajba kala long ka bayaj ba ya renti ne ka sngi klam kono jing pentot ha ka ba ka jingwan jengki nong Thep vote ru la sakhi ba kala kham kiu habai nun jor bat election MP beladap. Keyboard penian election kila boru ikinong pahara ba perking haman lagi polling station ringkat kiro kompenian babiang nak bentaban light ngai kino ki jingjia sya pentot ha ka jingjet ikinong mikman ha Nongstoin Constituency ka jingwan jong kinong Thep vote Haduh ka saw Baje jan mit kila poi Haduh 90.90% haram rai jerngam 90.90% kat bah motion road pat kila poi 90.90% Kajingwan kinong Thep vote habarok ke West Castle District lapoi Haduh nyopo point prapuai Haduh ke saw Baje. Kat Haduh mentah ki board penian election na West Castle District kimpat lak ban ailot ki jingkeng namar kidang up i kai pot itu constituency bakham jangai bat bom dan network. Naik ti gilai Tylli constituency po West Castle District. Langsung tu baka jingye kon kalong hapdeng gilai Tylli ki party kata Indian National Congress ke National People's Party bat ka Voice of the People Party.